ki parlok ke jingi ban ban sanran lem ki parlok ke jingi ne kilat pathai ko bor pat barok ki bidon hakadeka bor hamai ba John ila pen snow yang ai kadeka program tang shu snow ya kerteng ala snow show it lupa nomor ba kadeka ta ka bangi ngitrang mo kamen sim ban pen kiu lang iwe te ka kerteng hi kapelong bangam la abanong bangan wan wat happening ki kam ki babon rei lada ka kerteng kalong de kumwe nga trai ngan bang la ban ker te ka kerteng no pile jiet nga snow ka pada so show it adu kata ka pada snow pen kamen yingi ka aimen sim ba ka don ka bakum kata ka kunhon amar hateng mangi mo ki bai trai gini ki kam pat ba ki bai trai nam ta ka jai riu snow bai ladi sta mangi mat ki ba perkan nam ta ka jai riu Terus bagi asal patang don kiwi kikenhon ke bakum api ka ai mensim shisho ini bantik pleng baro ya don lang ke bakum kata ka mensim bangini kiu lang te kebening kong asal badeng banai kuble api kum kita ki nong sandur ya kene ke kenhon ke baple ai kateng the grow together mo ke kenhon grow together ka bamot bangini kiu lang ini san lang ha ka yo ka kot ka kamai ke kaji ka bamangiru ni don kum kata hi ke jing perkhat ban kentiu ai ya ki khon ki kiti ki ban kentiu ya ka chat mari ban kentiu ya ka ni ka jela ka jingi baro ko we ba nim kwa bagin I ba kan don kata ka jingno shileng mo ha ka yo ka kot ha ka kamai ka kaji anget ba kata ka jing perkhat ka jung phi ba ka jing perkhat ka ji ka yasno ba ka day teng ai khublei kerpang ya phi namar kata ki balong kita ki nong sandur hoj kum juru ya kitu pat ki bon ban pinyasno bat phi ki bla ya kershan ya jinga lenti ki jung phi kada du ba pindala ban boy ka ni gasni ba pindala ban kinjo ya ka jinga lenti ki jung phi shisnem lenti ha ka jinga lenti bat lese ka jinga lenti ki jung phi kala na ai mensim shishu phi ba pinang la ban ya shafrang bat ban ya shakhmat te nagaliang ka junga bat nagaliang ka jungi hi kum ka kanhon ni kwa ban ai khublei kitbok ba pinang ya kiu shafrang ha ka jingya ke jungphi ba pinang la ban organize ke bakum kini mo kali ke kata ka ba philai kerteng kata ka program ka yedi yathet ha ka ni ga singi ke ba manta ba pinang la ban penlong yi bakum kini ki program namar ka yarap shibun ba phin promote ye ki item gi jungphi nang ta ka yarap shibun ban pen pau perthei ke sap ka ba phi phidon le se kan I men sim ru yi ki ba kini snok tilang bat phi ye ki por ki banwan tengi snow tho agi ba don kum kini ki cap ngi don kam bakin wan ki briu mo bakin wan ban jingo ndei tam bakin wan ban jingo bakin yo ki la ru ban thiet te kum ba ka jinga lenti ha ka jela ka jingi mental se ngi don hapeng ka ta ka jinga lenti ka ba ka ba khim ha ba ngi snow tho ba ka jela ka jing ka her arsut ha ka yo ka kon te ngi don ka jing thrang kum kita ki ba don banta ban ya khun ban ya rap ya ka jep riu ban pen klan ya ka jela ka jing ka don ka jing angnut na ka leng ka jing ban penlong ya ki nong shong snong ki ba klan ha ka ta ka bor ka ki ba kin la ban thiet mo ya ki jing don kam lani ban pen klan ya ka ta ka purchasing power namara ki nong shong snong ha ka jela ki tlot ha ka yo ka kot kim don ya ka purchasing power ka jong ki le se ki jing prashang mo ki jong ki samla jing kin long le nei ken re lingba ka jing trei stom ka jong ki community ba ki por ki sngi ki banwan nila shisha ban kin tiu ya ka yo ka kot namar ka ta ka ka thong ka bangi ni kwa kum ka kanhon ha bangiya ban pintikna ba ki briu ki don ya ta ka bor ka ba ki la ban thien la dengi ni wan hang ni la dengim don pisang itnat ken mo ki khmat ki itnat ni kwa ban thiet ya ka to ni kwa ban thiet ya ka ni re la ka ta ka purchasing power ka jing kam don se ka shukut no tang ha ka ta ka jing perkhan ti ka don ka jing her arsut ha ka yo ka kot la dengi pai se ki data la dengi pai se ki statistics ni so tho ka jela jingi menta ka her arsut tenrei la da kalong kumta makana ru nga kwa banong yepi wanum du mensim nomar blei kanang kampen scam shishu ya kata ka jinget ka jinga ba mapi pinla banya shafrang namar la da phile jiet ban shene hauble mo la da ngi ngila nang ban jiet ban shene hauble ka jinga lenti ka jingi kanum don kunu ko pala ban khangla mo ublei bangi ngi shakri ula bale ki kamba ki kampla don bon ki ba mo ki ba ong yingi ha ka jinga lenti barden ha bangi pet ya ka jinglong ka jela kamtam ki briu ki batit ba ya ka financial condition jong ka state ya ka jinglong jong ka jela jingi ha ka plateng ka
kiong ngela isir kai namar ka ram kala nang kiu bat ka don ka jingma ya ki ban shimti hadin ban sinshar ya gani ka jela ka jingi namar kinle kumno kenrei kum ubanget na syong ki tanggan ni lada ubleu la ibit ban bu yangi hakata ka benta bangin sinshar ya kari un pliru ya galinti ban